Longa jingsuk yapi baro naus im jonga jingsuk wat hapedeng jonga de perthai jonga jingki jingmot ka perthai jonga jing bam shngan ka perthai ka badap da ka jing bom tikana Henry ke jing tikana kadon hautra Jesus Christ u Yeshua u nong penim u balasle jamu belai masngo thu badan pening jongpi ki bakershan jingdwai nakabanta jongi khubli shibon utrai undakerkhu yapi asngo thu dan preng jongpi pi up banyo asngo khubor kabaran jesno barkini kisngi hakaba ngiim ban preng jongpi pilasngap iki khubor kabangila dep kren apo jong ketika sibanai baga khubor kaba keren khadu kathma jongga jinge thu lupa bat ngalade pentip bangin se keren ye khubor Nangno mradkhlaw unmi kani gede ka khubor ka bajiliu ka bayar ngi emegi sngi jonga Jingpynpaw stat ya ke jia thulupa ka ktien ka jongo belai hausnam arjar arusan ngidang don jingdwai ha global touch watchtower ka Kut-Apphira juga jingdwai halumonai hakabangi jidon ne ka strategic prayer jingdwai syaga sopdung syaga phang kabaran jisno bagaman ke jong oblai ka ktien jong oblai wan ka hima ga jong mai longaman ga jong mai haga khndo kumba baneng kat bangine song jingdwai ban pen kre ban rung sosnam arjar at puhun rio ngala note down bu yakini ki kintien ki bakhi kersoi hagado gesngi bausnem arajar arpuhun rio kawan kita ke jingkren ke jong oblai kapor jong obrio hadu menta ngampat yo jingsai ba yegene kapor ka jong obrio usnem arajar arpun rio usnem jonga jingpen ibor jong obrio ngadang yai duai ba ubleon ai ka jingshai kabamot kumno kana ka por jong obrio ngila ya lightly ki banai usnem arja arpun rio kadon shisha ka jingpen ibor jong obrio kat ban sim ye ka jaka ka jong oblai kawan ru kani ka jingkren ka jinghap ka baar ngadwai syutrai blai alam si kitab Genesis ka jinghap baningkong jong obrio par ka jinghap ka baar ka ap hatu kandai ka jinghap hagani ka jingsta thaunang sha jong ka perthai ubrio laban uso bo blai ula adong namar bo kwa ban start kwa ban long mu blai kadon ka jing start perthai menta kabathu ban sim ye ka jaka ka jong blai kabalum kabalang haladi kani ka jing start thaunang artificial intelligence
Kabah kibabon, kibasay ladi, kibam. Now new ding juga jing start pertai. Kadang don gaba kham shirkhay. Kabab akhmat. Kadang rungan ka jing kren ka jang ubalay ka ngal kren bonsin ka jingkop kabab. Ka challenge. Kani ngala nang shai. Usnem arjar phanre usnem juga jingkop. Man banga pule Bible. Hakini ki por kadon ke jing kren ke jang ubalay ban na ke jing ja ka porthai ke jingkop. Ngala kren ik Khubor belingkot. Ka jingkop ka bakin jaman sim. Ka jingkop ha ka jere ba ka yok ka kot. Ka bamenta bon ki kendo mau siang. Ka jingkop ha ka jere ba ka jing start perthai. Ka Jingpynpaw jina ka jing start perthai. But ka jing don kam ya ka Jingpynpaw slek. Ka ba kham kerpang. Bangila ban yang apring juga por juga jingkop. Barengkat bani ka Jingpynpaw slek. Ka jing tray kam ka jing shikri. Haka kam ka jong balai haka jalam ka joman simakhod. Baru man simakhod ukren. How bana December no pra arjar busan. Don't follow the trend, but follow the Holy Spirit. What boat ika trend? Kaigba ya tu lang baro what boat ya kata. Handai boat ika jalam ga joman simakhot. Kam de bingin boat tenang ya ka kaba kiwe kili akum to ka kam syakri blay ngarongan le. Kiwe ki yang elap itu ke jaga ngarungan yang elap. Kiwe ki pendat ini ke syakri ngarungan le kata ke trend. Kajing buat tenang ya kabaya tuit lang baro. Ban sukopi PS ya kai bakile kiwe ngarungan le. Kajing kali kalong ka denem ka jalam jumun simakhot. Ujisu hawa Jordan lapan selek du mun sim. Bau ni mun sim kho la yalam yo Jisu syagri khlaw. Uladane ke rikhlaw ki mradkhlaw ki dan hangta ong Marcos. Barki angel kila syakri yo tra Jisu hallelujah. Uman sim kho jong oblai. Uka ban yalam mengi. Haka jalam gajo. Laka di bandana ke rikhlaw. Jong jing tinjo jong jele. Ki angel ken syakri. Dona preng Jingpynpaw dona ke rikhlaw jong jele. Ki angel ki mensim syakri ki don ban syakri ya fi hallelujah. Long bala kerkhu. Ye ke kerteng ka jong try. Kadang ka jing khot jong try. Yengi. Hakene ke perthai kadak kabaningkong bala ai do try Jisu. Kadak juga bakut juga wai perthai kadak juga juan utrai kadika jing syukur. Lots of deception. Sibon ka jing syukur kadan ka perthai. Deception ka jing syukur. Nanda kadandru the distraction. Lots of distraction. Sibon ka Jingpynpaw. Hakin ki sengi menta kadan ka Jingpynpaw. Naginong sensar. Ki penon kami ki media ki he spa saipan. Kinangalam niam ka Jingpynpaw. Ye kabali ikum bakabayong. Ye kabayong ikum bakadikabali. Yagabam shisha ikum baga de shisha. Ka jingsha pentrame ki distraction gi babon. La pentrame. Ya ke percaya ke ni sui. Apreng jeni ke thma ka beron ke percaya menta. La pentrame. Hausna arja ka khna arja ar phau. Sibon ki distraction gi dan.
ki distraction ke Jingpynpaw ke nang don Khubor nang tan lo ke deception ke ding syukor ke Jingpynpaw distraction don sa ke diversion, lots of diversion ke Jingpynpaw ki belet jinglait si kithan prosla dauki menta dang shna surah dan ki diversion ke jingkado ke babian dan ki bamdan ki dan ke Jingpynpaw van divert ye ke jingmut berkhat jiki preo bar ke jingtmu ke syaitan na ke jing syukor ke Jingpynpaw bar ke Jingpynpaw kadi bani alam syaka jingjot don kalenti ikum baka bet you brio hanrega bakut kay alam syaka jingjot ong ke kitab probo khat saulan ong rekhot ka khatar ke jing syukor ke Jingpynpaw ke Jingpynpaw ki babon ki thu bani alam syaka jingjot syaitan uri nong penjot kupa jaga lam ler unang pentame khnai dali ki banayeng nang ya snem arja da phun reo ngidan kam yawman sim be khod jong oblai ngidan kam yega ktin ka jong oblai yangin plet jimut ban pet shoutra Jesus Christ unang penlong unang penjana ye ke jinget ke jengi ka kitab Jingpynpaw ka de ke Jingpynpaw yo utra Jesus Christ ka de ke Jingpynpaw jong utra Jesus Christ lenno menengkong gerkhot ke benengkong ka Jingpynpaw Jesus Christ the revelation of the Lord Jesus Christ. Ke Jingpynpaw Jesus Christ, the revelation of Jesus Christ. Tingin ni iyo tra Jesus Christ. Habang inlet siya kay kitab Jingpynpaw. Hallelujah. Jesus Christ subadap daga buram. Kay bating siyan. Kabu Yohanes. Ulakalan sebak. Hakikajat kumubayap. Cisu ang wat siap tiang. Yohanes sudah na Patmos. Usapan sitom. Usapan saja upat siya Roman na katukapo. Ubalakam belai ladi. Ubatmuban penkut no ikati syakri. Jong Yohanes. Henrya Patmos suyo ikati itu apa. Ngin lang yan nanti kipor giba don na paring jongpi kin point siya ka Patmos jong jing tenju jong jing hallelujah kay Jingpynpaw o Jesus Christ hallelujah yan suyo ga juto pa ka ba ay man sing ba pensulor banda utray un pli ki khamat jing bangin yo ya ga jing ito pa bangin yo iyo try Jesus Christ apring jong ini kesnem ka ba yan lang yan nanti long balakar kui ke kerteng ka jong utray hakani ke kitab Jingpynpaw kadon ke Jingpynpaw ka jong utray Jesus how Yohanes akalong nga bakhatlay Nangno mradkhlaw mi bar ngalay iyo mradkhlaw kakentian bat kapanyasno ya ka Jingpynpaw lo na bakhatar khanyo layatho bagana ka thma hakka jaka baneng heavenlies hakka jaka baneng syaitan udus iem jaga sun kadang ka kenhon jung wa ketika jaka beneng heavenlies syaitan baka kenhon jung kidana preng jiki dana ke jaka sun kidana preng
Kanun trikam jo syaitan kidan ka khandau kidan ki territorial spirit ki mensim ki babat ki pur ki sam la assign la bu ki hagit khan ki district ki shnong ki jaga ki ri kidan ki strong man mensim bakhlan ki territorial spirit ki ba control ki babat ki area ki jaga haga jing pun Khubor jong syaitan hapo jong syaitan don ubel sebel rang ba kiksut hapo kidon sakiway pat kikenhun trekam jong kakenhun jong syaitan hakaleng jaga nana kidon kimensim bamanru syapo kenyamra ke Hades barka Bible ko ni Jingpynpaw khanar kanyo karga thma Michael angeli le thma ulai le abu yak jakor sentiment la shop no ayu shaka parthai kad khat khanyo le no khatar tiu to yak jakor ula sungi tar lep de brio ka bakren ni ga jebr Israel ula le no bani thma ye de ba sa no simba jonka kita ba sumari ke hukum blai ba ba bat ye ga jing phla ye o Jesus Christ kani ga de ka Jingpynpaw Khubor syaitan Jeki bor haka perthai ban yang persya ega jebr Israel mendaga don gathma Middle East kani gathma kan nang alam gathma men sime ga jaka baneng kan nang jur gathma kan nang jur tak adu bo Michael un jale nakam daga jebr Israel mendaga jebr Israel kadang keren kop sarong kadang ya deke lenti jongki but lajong deke lenti ngit sange keren gini ke Khubor ke thma Israel bat ka je thulupa jaga Bible in sawanra egene ke thma ke thma men sim ke jur ke jaga beneng kan baga thma men sim ke jaga beneng kanang jur ke jele perthai kanang jur mensimukut ajing syai hallelujah yon yak jakor la shop no shigene ke perthai min bau to yak jakor ibala shop no ula be benye te brio bakha kon chenrang yak jakor ula be benye de brio ula le bani le thmaro ike basa no samba jaga ke basumar ko moblai ba ke bat ke cloud Jesus Christ ti ula yeng halor usya Uni yak jakar ula yeng halor usyap. Usyap ke keren ni ke nongrim ke bam scam satya. Ke nongrim ke bam scam satya. Usyaitan umdan ke nongrim ke scam. Kupaja ke lam leher. Ke jing syukor halor. Ke nongrim ke bam scam satya. Bangalayu i yaw mradkhlaw uba kiyo no nagaduryaw. Mradkhlaw bala Khubor daw yak jakar. Ubadan nyo ki khli bat sipaw ki reng. Bat halor kita ki reng jo sipaw ki pansingat. Bat halor kita ki khli jo ka kerteng ka jingkren ben belay. Nangno uni mradkhlaw. Mradkhlaw umi nagaduryaw. Uayuni mradkhlaw. Ban sungthu yuni mradkhlaw. Ka kitab Daniel no menyo ka yathu shu. Ban sungthu yaga nagaduryaw nagabaw umi mradkhlaw. Ka kitab Daniel ka yathu shu Jingpynpaw khanyo gadon ngilap kesai nang tay kini kaduryaw. Kaduryaw don ki kaduryaw. Hallelujah. Mensimak ho jong blay. Hikai ke jingjeliu ke jingmayan. Tu ini wan suasya ke kitab Daniel no minyo. Ayuba ke ktien jo try ke daman kren. Shangi nang ne. Kin mau bat ye kani kat paga thma man sim kanang jur ke jaga baneng ke jekan at ke jele ke perthai ke thma
kabapa pertai ka nang jur Daniel anu menyo ga dekat bening kong ter haga snem ga bening kong ga jong ubel shasar sim Babylon u Daniel ula phosne bo ula yo i ke jing to pa halor ga jing thia jo anda kumta ula tho ya kata ga jing phosne bo ula yo tho e ga jing klum jong ke ke kani ga ka prophetic dream ka jing phosne jong ga jia tholu pa kadon ke jio i ka bana ublei haga jing phosne u Daniel ula kren ula ang ngalayo i haga jing to pa jonga minmiet bare khmi kita ki saul air ka beneng ke la persat hala ka duriau ba ki saul air ka beneng ke la persat halor ka duriau ba kani kamut ka jing influence ka jing penki na ki jaka beneng saul air ka beneng kin mau syaitan urus im juga sun kani gari ka thma man sim ka jing penki na ka perthai ka bakin jaman sim evil forces u syaitan ba ka kanon ka jo ka jing penki na ki man sim bamman na ka jaka paneng sim ka sun la persat halo ka duriau ba dan ki ba ong gani gari ka jing influenjo se ban penki e ka duriau Mediterranean Sea dan ki ba ong gari ka penki e ka Red Sea ka baran ka thama manta hang to ka Strait of Hormuz ka ba ka Amerika mata ka pen kre ki parton sipai ban yar hang to ban yale no na ringkau ban kani itu ka dolan nong henry ngine pek kini ka duriau ba ka kren ye ka duriau jong ki jait ben rio sea of humanity ka duriau jong ki jait ben rio ka duriau ka ka Bible ka kren ru ya ka perthai be ki jait ben rio ki badan haka kana ka jing pen ki no sim ka sun be ki men sim bamman haka perthai peringi jait ben rio giri ki hima dan ka jingki palo dan ki uprisings ki jiang persya sarkar ka jingpen ki thma ka jingki palo political strife ka jele aksanima sima struggle ka jia tom oil ka jingki palo ka jingki wen ki thma kani ka jingki menta Middle East ki presiden ki prime minister jang kiri ka partai kiri jaga partai ka jingki Middle East menta kari ka jingki apan ki jang jait ben reo nations kumnong itip baga duriau ka ka thoyo ege jait ben reo ngilap sai na ke kitab Jingpynpaw le nong ka ba khatnyo kani ka nuti ka ba syong halo ki ka duriau Jingpynpaw khatnyo khatsan tiu lo ong hanga kita ki ye ki ba melayo i haka ba kata ka nuti ka syong kilong ki patlang ki patba ba ki kin jaman rio ba ki thlet ethnological groups ki ka duriau ka kren ki kinhon jait ben rio dan em ka jingki apan ki jait ben rio ka Amerika ka her thma ka Israel ka Iran ki win ka bom itu ki rig bamarjan ka jingki win ha Middle East but shakta ka perthaimanta economically ka Strait of Hormuz ka petrol ka bapendan kami India rangam bakala 4% ka petrol kami India ka wana Middle East rangam bakala khnai 4% ka gas ka wana Middle East ka India ka thit petrol route na Russia ana karila jong ra don but gidan ki ri jaga perthaina magani ka jingale Middle East shakta karena ke jingki
Bagani ke jingki kenat kalak aslaman keta mantai ki rizwe ki palo. Kadang ka jingki lamwir ki breo. Ngai ni singi poi ko ke dukan are ngong la kalau ki mar mata ni singi bon ki beri wan thiet khawan thiet ki mar ki mata kadang ka jingki. Lai mar ka jing sha influence ke bor jindom perki pertai. Nagani ke jingki palo. Nagani ke jekan at, nagani ke thma, nagani ke jele. Danielon menyod ko bas lai gong. Di sautuli ki merat ki bahe ki rawan mi no nagata ka duriau ki be per uway na uway pat. Kini ki mradkhlaw bis. Ka keren ya ki hima, ka keren ru iki nong sensar jongani ki hima. Khot khat nyo kini ki merat ki bahe sautuli ki long ki saus iem ki ban mi no naga kendo. Sau himala ne saus iem. Balay loong di ki merat. Ki nong sensar ki badan di ki mensi merat. Ki badan di ki mensi merat. Uban kong merat uya serim. Yau sing. Uba are ya ka dingiem. Uba layo labasau. Basau ba isir khay. Umarat ba isir khay ba tanbor. Umarat baningkong. Kathow ya kahima Babylon. Umarat baar kahima Persia. Henday. Ubalay kahima Greece. Basau kahima Roman. Kahima Rome. Kampat sim layap. Daniel we eat 2 legs of the Roman Empire. Ke Rome but Constantinople. Daniel no ba arji posnio. Jone ba kanasar. Long bala kerku ke kerteng jong trai. Ka pojat ka khle anar. Ka khle kendo. Ka khle hima Rome. But kini kuwe ke hima gentle ba khadu ak pergi banyak kersum lang. Kabagadur tu wan. Saki kitab Jingpynpaw ko lanong kabakhat lai. Ngalayu iyo mradkhlaw ba kiyo no nagadur yaw. Nagani ka perthai jong ka jele thma manta. Ka jikan at ka jele ka tom oil Middle East ka balanang paryang ka lang ka perthai. Ka jikan at Nangno unmi mradkhlaw. Mradkhlaw ba khado. Naga duriau jongi jatben rio ka ki palo ki wen menda ki thama. Un saki rinsan unu mradkhlaw. Ubra nyo ki khli. Ki nyo ki khli ka thau hi ki nyo to li ki ma Khubor jonga perthai. Sipau ki reng sipau kinong sensar Khubor ka perthai. Bat alo kita ki reng sipau ki pan singat. Sensar pan singat iem. Bat alo ki khli jong ki kerteng ke jingkeren ben blay. Kinong sensar ki laban kenen riu blay. Hanray gadon ke jingkeren ben blay na ke sentor jongki. Pi ini menta kinong sensar. Kebangi senguburam hanray ki penhiar kerdan ni utara Jisu. Penjak buram ki kerteng jong utara. Halo ki khli jong unu merat ba khadu ki kerteng ke jingkeren ben blay ki don. Bau to mradkhlaw yau bangalayo usriem yo labasa. Usriem ka hima Greece jong ka portion shar jong Alexander. Ulabasa du merat ba stat ka jing stat trekam. Ka jing mare stat. Ka jing trekam ka ba stat. Usriem Alexander the Great tangi kinda senemu job de ka pertayu yam no umdan jakashu ban job kahima juga senshan nadu sep sngi shudu mingi shudu India Alexander the Great job stat tangi kinda senem keren ni ka jing job stat jong ni kahima ya ka pertai bagi ka sentur jong
Aki kejat jong uni umrat kum ki kejat dingiem kedingiem pada tersim ke besyarkai kejat dingiem kejat jak hima Persia handai seriem kum hima Persia tersim ke besyarkai ban tro baga sentur jo kum ke sentur sing kini kejat dingiem ke ban tro sapatin ki video sebagai jing kadingiam baka sentur juga bersentur sing long yo using di usiem jang ki lai pomrat bakerho berngem bikin nong sensar mata ki berngem ki keren ko bau tau yak jakar ula IT hu ka bor jong u bat ika ket jo bat ika bor sensar bakrao utau yak jakar ula IT hu ka bor jong muslim hu yak jakar unsa IT ka bor jong u bat ika ket sensar jong u bat ika bor sensar bakrao Nangno yo ni yak jakar ka bor ket baik ke bor sensar. Haka jing sisau boleh pun ko bor Khubor kitab Genesis. Sensar bat pendam nganu breu la le pop. Syaitan la yo ini ke bor. Syaitan uwan ban pensoi utra Jisu. Uwan terawaya sok. Bau Jisu ni compromise na bat syaitan un ai no de sok ika bor sensar. Jisu udumak yo syaitan. Haki sabu singi joga dia kon bau syaitan. Be eu syaitan. Lada syaitan uterwah Jisu banai ke bor sensar. Hatu syaitan unum terwah ke bor sensar ke jo. Lekin nong sensar ke pertai. Trabon lekin nong sensar ke pertai. Kini nong manik suat. Kia selok kia sela bagi suat ke jingdom. Nak tak ada golong ke dan kam berdoa ke nong sensar. Baka agenda yung syaitan kanamla bantray kam na majongki. Kahit maji kam dega do baka snam ka deki minsim bamman ke jaga paning. Ay kinong sensar porte gidan ka minsim mradkhlaw ka barong haki. Uyak jakar ul IT no eka bor jo baka ket jo baka bor sensar bakraw. Nangno mradkhlaw unmi naka doriau juga jingki palo jingki win ka jingkinyo ka jingki thma ka jele ka jebre ka jing ile ka hima pet mentah Middle East na do sam ka kana spa prophenyong i di video ka barang sian ka post jong Presiden Donald Trump ka baula kren ban hier thma ka Iran ban kini ka petrol mde ka regime change Donald Trump di bala raise up di periode da lendat ban penkre nam ta ke por bat umpoi berkhat bau penstet ike je tholo pa jaga Bible nangta Prime Minister jaga Israel isang ekran ka thma Israel bat ke je tholo pa ka jing anno jaga Israel baliki kwa ke de thma kadang ke jing kwa jing isang ekran ke ko ibat ke video Halandar udum siem juga Saudi Arabia. Uba kinsat kabagala don lupa ka understanding la Islam gane. Muhammad bin Salman Prince kun siem juga Saudi Arabia ubala deru Prime Minister. Uba ka up ka syuki siem Saudi Arabia. Uba kwa uba angnut ban control the Muslim world. Kerana kecil, kini bor perang ke Iran, bagi Saudi Arabia perang ke Sunni Muslim ke Syam Muslim. Unius im juga Saudi Arabia kun sim. Gunshot jalan dat, yarap ik intelligence ban penduk bor ke Iran. Muka ban kontrol ke Muslim world. Ulah bandai dark horse jalan dat.
jong ka hima juga singi ke bakado kanuti Babylon haga mradkhlaw kit kan sesapen jat usaitan usapun Khubor mradkhlaw mentakan nuti kapau haga perthai ka apostate religion kaniam Babylon kabasyongang ki juga duriau ga jat penrio kabalang kamdai ga nuti kadai ga nonglik kurim jo kres wat ikersum bat ga nuti ko kabalang ga jong utrai ko kabalang ga jong utrai ka bari ka balang ga bamsti ga bam tho bria kanong kurim jo kres ka bo kres ko aban pen bahabriyo ya ka ga jing sat ko ga ktien hallelujah wan ikersum ba ka politics jan ga pertai ga system jaga Babylon mino na ga Babylon apostate religion kanuti kabo mradkhlaw kit menta kabi trailang mereka sistem jen ga pertai mino naga Babylon wat sya syukur kadang ga jingkot ke origin call hallelujah Jisu la khat yu Simon Petrus ula ino ikakam dong doha lai snem tam hadian ke jinghap ke jong utra Jisu Petrus yu wer ke senran balik tong doha bia Jisu wan ban sakri pengat doha biang yaki Petrus uang de utrai plan ringko nagaliang saka duriau hallelujah ngimi isu bau Petrus undang don nagaliang ulada naki jaga duriau jaga jet ben rio ban yalam eka gospel hallelujah ka duriau jaga jet ben rio ke nations tribe tong languages ka kren kidiki jaga duriau ka perthai galom ka duriau long balakir khui ke kadeng jong trai ka jroi sam si spanyo ka khot bar pulai ter kita gi balik hiar shaga duriau hakilieng bagi batrai kam ki gi bakrao kini ki layo I ki kam ge jong trai bari ga Jingpynpaw jo ka bajelio lengin hiar shiki jaga duriau Aingo blaginan ki missionary ki badane ki juga duriau juga jet benrio ki ba bread ya ka jar juga jelap gospel hangta hallelujah ki ba bread ki yo I ke kam jo utrai apre ga je kendu eriong ga jingkenting ki eriong pinum du buat pinum jalenti long balakar ko ke kerdeng ga jame ga utrai hallelujah man simba ko jamo blai medan ga jaga oh hallelujah ya dia kata jiroi samsi Spanyol kini kila yu ki kam jong utrai ki ba trai kam ki bajeliu juga duriau barga Jingpynpaw juga bajeliu don ga Jingpynpaw ha ga bajeliu jong ki ga duriau juga jeben reo na ba hukum ya ka eriong ga ki ka kenting sa jerong ga jan pelung ki hadu beneng ki hiar sido ga jingjeliu kaman sim jigi kala no namar ga jingjenjar na beneng du vida na ka link mission Fikendo jinja ki duriau jaga jing tai mission jabi ki ki lengwet ki ya shen kung ki bu ai kim dan but hang ta ke leniar se utrai hala ga jing shitom tu pen mi no ki na ga jing jinja ar jong ki upen jai ya ke eryong bakum ta ke jing at phalong la pen jam jai hang ta ke kamen na malal pen jam jai kum ta ke poi saka jaka ri liang ka ba ki tho a ba ken da yero e utrai na mar ga jing le ba bhaju William Booth unang yalap unang sedang ika kanun yalap Salvation Army uyu iga ji ito pa leka taka duriau ka ba young deep dark sea ka duriau ka ba young uyu bo uyu ki brio hanta ki ba ngam ka taka jeliu ka ba young duriau ka taka ji ito pa
Ki linear ki wat ziarap. Umi umau. Uto mau berit umi, bat ki beriu ki kia uto mau. Ki lai im. Bau nang he uto mau. Ki bala nang lai im ki tani ki tu ki barang ngam jelap atau ka duria ka bayong ngit. Mau nang he. Beriau lah nang im gila nang bo ki nang kiyo kishna yang kishna jaga syong nang ta ki don ki office terekam nang ta ki don ki yang long jeseng hangta kanang he tu ma ki bala la im ki nang bo ki nang kiyo bari I uni wiram but ki beriau ta ki nang bon kam ki klet nang no ki wan ki beriau kom deriau ki nang linear ki klet nang ki wan don ki beya tainia hangta ki debate Bible ki bon kam ki syong meeting ki mi I ke jinglen yar jik ki beriau kom deriau maula nang he ki yeng la bon jagalun jeseng ki meeting ki jalang ki program ki function ki events ki babon how to mau ki lasna ki jingsna babon ki mi isu ki beri ki belen yar ki mangam wa jarap ba oni wilam but uyo jingshai kani ka deriau ka kren ki jet ben rio ki mangam jelap de ka porte mau ka kren yu tra Jesu Kristus mau sia joga Jingpynpaw kan nang ya ki beja halo no mau siang latei ki ministry te ki kanhon ki project ki babon ki organization ki committee ki board trekang ki babon ki bon kam ye kren rei kim yu I shikare ka jinglen yar ki man sia but uni wilam but uyo I ka ktina paneng ka kner ban say no dala di ikini ki man sia but halo jigni ki juto pa wilam but yang ban seng ka Salvation Army ka kun yalap hakabau usmit bugel suar udi waini ki so jong ka jelap jini ka kanon yalap ukalalong apostle of faith kadang ka jingki wen ka perthai kadang ka jingki wen ka bay nakabau mradkhlaw sami mal ka day ka barang ka jontra Jesu Christ ingin yu I ka jinglen yar ke mensi ka bakoda ke bedan ka ri ka nong ba ka perthai ka jingki wen ka jubab nakam da ka jilkan je ka perthai ka baki wen ka diriau je ka jingki phalo ka gospel jontra Jesu nginam kelet nang nong iwan nginam long panik nginam long panik ki jimot kelumar kadi menyalap ke gospel kani ka thma ka bermenta kadi engineered work ka thma ka bela dan ba engineered hanrai kan umlong kum ki thnu ka pandep ye ka je thulpa jo ka bible ka perthai kanang ki wen kanang ki wen ka perthai kanang ki kelumar kinang perkhan ka thma ta kani asni ka lakut ni korup halo ke kerteng regime change kinya kular ke jingsuk ke jing scam ke jing sky kat bagi nang kular ke jingsuk ke jing scam ke jing sky ke jing jot kendit kanap ngarang don sibun ki khubor ke bangla download in senaya keren bagari Jingpynpaw khalai ring palap ye keren not kidang don sibun ke hang ne ni no agar jalan musim ki khubor berang sa Nangno mradkhlaw mi naga duriau juga jingki wen ka jingki phalo ipenis no anu Daniel hnyo Jingpynpaw khatlai bat Jingpynpaw khatnyo lano unmi unu mradkhlaw long mradkhlaw ru daga weketeng man of sin brio juga pop lano unmi kashti ba ar jong Paul sikinong Thessalony tu ini puli hang ne ar Thessalony lenong kaba ar khot balai war ai bo no no un sukor ye phi da kaba kumno ru ke jing sukor biang hang ne naba kata kanumwan lemda Joshua ka da ka jing phaidien ka jiwan jo trai kanam jalem da Joshua ka jing phaidien ka apostasy bad ban yo Jingpynpaw no yo brio jong ka pop haba ka apostasy ka jing phaidien kan wan Jingpynpaw no brio jo ka pop khon jo ka jing jot
man of sin, beri juga pop. Mradkhlaw. Umlong sensyau beri ni kemensi mradkhlaw. Uba keren ku mradkhlaw. Ika memdan ke berkat perdan bekerja beriau. Uba terekam de kemensi mradkhlaw. Ke apostasy, ke jingpynpaw, ke jingkin riak no ni kinongrim jong ke ketian jong oblai. Ke jingkin riak no ni kinongrim jong ke ketian jong oblai. Kadang ke apostasy, aka balang Kristen salon seperti. Kadang ke apathy, ke jingle bam salia. Yeki bahkan di mesin ke jong belai. Yeki berkentang. Kadang ke complacency, ke jing sobiang. Hato dan pering jopi jongang dan ka apostasy ke jing kenria no na kanongrim jo kaktian jong obalai. Hato nginang ya karkum kaktian jong obalai. Na kadon gue khubor nga download nga pario keren hatu ka balang haslong me khalia kalongkum ka balang koren. Kata khubor lanungan keren ngalakan show ka download. Nga i kumba ka balang haslong rijigalom ka balang koren. Dan ke apostasy, ke jingpynpaw, ke jingkin riak na ke nongrim juga ketian jong oblai. Iku mengiyat humun siyan dan mengilakan riak. Umur siyan mengalam juga jing sisa. Umur siyan penan boram ke kertengul Yesus Kristus. Kadang ke apostasy, ke jingpynpaw, kadang ke apathy, ke jing riak bangsa riak. Kadang ke complacency, ke jing sobiang. Ke jing penkesan hang ta. Mino nang ta. Mino. Yang entay le ke jing ikut tam dekat berdoa umar sing entay ki jing kesem jing. Sipara sing sistem syukurim. Dan sing sem ding syakri belai te. Tamangim dan ke ji. Laga jong galenti. Laga jong ke kenhon. Yang entay ki kesem gajong. Tay ki yang kesem. Kabalang ke bamenengkong, kadi kabalang haki yang. Kia syakri lang ujo utrai. Hakar jalan kawai. Kamdan division. Mentala divide iki yang kesem hakar kerteng juga syakri belai. Haki ministry ki balang. Tay ki yang kesem. Tay kabalang ke bepidan. Penyar put sam himaj oblay. Tega met trekam jo Chris. Wat pari ay met Chris. Mersimo khod jong oblay. Pensai pun so thu ka por ka ya ka yam ngidan. Kadang ka jingki phalo ka jingki wen ka jingki thma pring ge jet ben rio. Ki hima ki ri jong persai. A Middle East, Adoba Asia, Europe, Afrika, Amerika. Ki doba jagre ki wen. Jabri ki kelumar. Kakta economically, kakta bon rukam terai. Ka pensyapting berseir ko terai. Mensimak khod jablay terai. Daga borba penyang ka balang Jamaica lega pertai. Kan mino na ka Babylon. Ka apostate religion. Ka balang ka daga nonglik korimu Chris. Kam daga nuti bani kersumba ka politics. Jong ka pertai ko terai. Jong ni mradkhlaw. Ngin mi nanta terai. Haga jing pensle umar sebukan pendep ika jing khot jaga beneng. Long bala kerkhui ke kerteng jame trai. Mensimak khot te ika bor ke jame Jingpynpaw ke jame sebukan. Ki banget borakin plor hem mensim. Ngin bread ika jar jelap gospel. Ngin yang maus yang. Ngin seiban pelat imi ki babon ki mensim. Kan mai ki missionary nantri gospel. Ka stronghold juga wal mission Middle East ka gospel kan poisi ki jek ben rio Arab. Ki jek ben rio na ki Muslim Middle East kin wan show trai. Ki victim jeng ki engineered war ka thma Middle East. Kin kalabar Saudi Arabia, Yemen, Oman, Qatar. Ablay jeng United Arab Emirates ko try. Ablay Kuwait ko try, Jordan, Syria, Lebanon, Turkey ko try. Iran, Iraq ko try. Middle East, North African countries, lain juga pertai Middle East. Okay, gospel kan poi ki jek ben rio. Yekin ka gospel jeng himani alap sika pertai ban ka jeng phala ki jebri bara. Hari ta ka jabakot. Hakka kardeng Joshua Hamasha El Shaddai Adonai. Nya dwai
Amen. Nangkan mau ke junai dengan keren ke khubor ke badai ke por ke badai ke banga angnut ke thmai Israel bat ke jia tulpa ke Bible nanda hatu ke balang ha ke diji kalong ke balang korin nanda ke dan suki khubor ke banga kwa ban keren keren mekani eksenong umklai ke Goshen au kene di khubor ke badan kambha ke prophetic message na angnut ke ni ban keren ke por cho trai sadwai ke ko khubor be biangan keren ke por ke badai haga jalamur sibakhot utrai ngir kui pi bara. Amen.